Kublai phi baro kini kilongi kubor bam tagasngi. Kajingjia bam poi perkhan ya ka jaka thap vote kabadan hawa pungsur East Jante Hills District jangka step jangka arhui trik urimpang arhajar arpsan. Kala sya thombor sya penpat penpra hakirunar ki bomla ban ithudur haga bakite kirunar ki lapen pat ya ka kor EVM. Kate kajingjia kala jia por khat wish deng e min step ha ka jaka thap vote kuntup ka jaka thap vote ki shinrang bat ki kanthei. Kabadai na kabanta ka jingjit iki kertong MDC sya JHADC. Kibor district ka East Jante Hills District berkatnat pulit mars nyok khubor kilalet banhiar marmar sya katai ka shnong bantem ye ka jingkulmar batru kapin sa nge no ye ka jing thapbun omla bantim na ka e ka daw ko plaja hag ba shikan hun ki briu kilawan bandusmon ye ki EVM machine na ka additional deputy commissioner East Jante Hills District ka kong Jacqueline Kharpuri kabadairu ka returning officer kalayatho kaladon ka jinyakan at bamalu mala kabalala ban penben haswa ban sha wan penpra ya ka kor EVM bat ki kot kisla kala ong ba kibriu ki balawan penpra om shimlala satya banethu durkman batang kibriu ba kashnong hi ki bala lese banethu dur yaki ke ka baladon bat om tip manu badon ti ka jing subajur ba ka dei ka jinyakan at hapdeng ki seng san hima sima ki ba penyang kertong ka tei ka constituency penban ki board district kimtre ban penshai Hagate ka constituency bagidan hadu sangut ki kertong ki belaya ireng hagane ka election MDC sya JHADC kentup yo ba prosen siang syai na ka seng congress ba dame wan hi el remai na ka VPP ba pasman dhar na ka NPP ba shan borembai na ka BJP ba uba waila damishwa siang syai na ka UDP kani ka polling station jong ko wapung skur e bakadei jong ka jong kishenrang bat bi pada kadei jong ki kenthai te hakani pada baro kaya bet men step di kamdon ni ai kadon ka jingya sutu bakla men step khandiat laya pen bet te kalayat bet baro te hadu khatwei atau kalayat bet ka kam baro nrei hadin pada kumtu hakapor khatwei lai pusan tinggi yo nak report bangkala don kata kacing wan jom kita kibriu kibam itu khmat da menu kiba ya don hang ni kibadang ya terikam nak kaliang presiding buat ki polling team jom presiding bat i sector officer bat i zonal magistrate ti itu khmat kisuan kisu le force entry nang ta kisu penpat penpralut ya ki EVM bat nang ta ki penduk lut ya kai ka kam penle election te ha ka ju ko hi had kumbakat wei lai pinyo pada kilet sahapo sakita kiwei pada hapo kaneka mil ka polling station junction rang hangta pada kisdang sakitaru kilet ban pen huri hura hangta bat tempat nut ya kitiar EVM kibamla itu khmat ti habaki nak liang jung kisnong du kila penjai-jai ya ki tang ba mla ban itu khmat kisuan kirung bet ki penpat ha kamil ru ti nrei baro men step kalang kalaya jai bah karukom long jongka jing thap vote te kensan ha kita ki porhi isu penpat penprano ya ki EVM omla ban itu khmat weiru ki ong babun bamla ban itu khmat ti nginang hak ban wat jing tip ya kata ha kana kadurung itu khmat they cover the face or what dem ki klam cover tamap ki priu ki ba rei ya ka kam election kim itu ki kim tip ya ki dei national ne kim dei ru tip okay ti stang ki snong hi kila ban pek mi kata ne nakaliang jong ki polling team jong ni ki ong nim itu ki dei na e ru kim ong badei na e ru badei na kami ka snong ne badei na ki shurung bet forcefully shurung bet ki shupen shurung ki shuan pen pat bet. So we received information around 11:35. The polling was going peacefully till 11:20. Then after that we received information that the group of people have entered in Wapung Skur A and B, and then they have destroyed the EVMs. So once we received the information, we have deputed additional forces to ensure that all people are safe in the locality and no one is harmed. Also that there has been no injuries reported in this particular incident, but however the EVM has been destroyed. So we are going with the necessary case for further necessary action. No, so far we have not received any such information of attacking people, but the EVMs were destroyed.